Te lada tang na kane ka discipline ngim lah ban bat te phi ka, kwah phi pynlong discipline mo. Long 10 sien, 10 sien, 10 baje, 10 baje. Te hangtei ruh kynmaw ba ka discipline jong phi ïa ka por phi dei ban biang. Namar ba khamtam ïa leit ki jaka kiba nga lah ban ong ka level kham shisha kat ka state championship. Ka discipline, ka punctuality, ka jinglong regular jong phi ka dei kaba donkam. Te shisien pat nga kwah khublei kine kiba dang wan, sa suk leit da ka jingkmen, leit da ka fighting spirit. Bad barabor ki don ki coach ki mane jong phi, kano kano ka physical kam kren ïa ki, pasiaw ki, pynsngew ki. Ka kamram ka jong phi ka nang ban peit ïa ka jingbit jingbiang jong phi. La phin ong ha ka bam ka dih ne, ha ka jingkoit jingkhiah ne, ha kano kano bynta. Te na ka liang jong nga shisien pat tang kata, bad shisien pat suk, leit ka jingkmen, ka jingleit ka jingphai da ka burom da ka akor bad la ngi long ki nongjop ne ngi nongrem ruh. Hynrei